paralog ki parajor ngai sem pila enjoy ba ban peit football hakini kisngi daka jingdon jong ka Euro arhajar arpau bat ka Copa America arhajar arpwe bon nakireu e football haka pyrthei kila paidonon naka daw ka jingrem no jong ki tim rat ba ha Europe kum kalado haka pyrthei ka parajop ya ka World Cup laisnem menjua ka France kalado haka Euro arhajar kan reu sansnem menjua ka Portugal berkat tim barat ba haman ki tournament ka Germany lasi wat ka jing syarem no jong ka Netherlands ka Czech Republic ro ka dei ka ba penggendit ya ki reu e football satlak pyrthei kumno paralog pisngau halor ki jing yala kai bladep hakane ka Euro arhajar arpau hato pedang tharai ba kandangan ra susu ya ki risol ba kelapong pet kum ha ki jing yala kai baladam skoba comments hakane ka video balada pimpa subscribe skoba subscribe no mentan namar nginwan ra man lakapor ya ki kubor ya lakai football hakane ka channel balada kan pensngau tanat ya fi like ya kane ka video inang yo mensem ban penmi khambon kum kini ki video mentang ya poi bet no saka phang bangila dep theo ka ba kham pen pangnot susu ka jing rem no jong ki tim rot ba kalong bahaka quarterfinal jong ka Euro arhajar arpau indo ban peit yaki rang ya la kai ba pawnam haka pyrthei kum u Cristiano Ronaldo u Robert Lewandowski u Kylian Mbappe u Karim Benzema u Frankie de Jong u Memphis Depay u Thomas Muller u Manuel Neuer pat sibon ki pat ki bang ngimla banjer keteng hani ki bala hab ban song janno tang nakadaw ba kiri ba kimi madan kila lem nendang no hakarau bakan reu Leslie ka jingdon jong ka England ka Belgium ka Italy bat ka Spain kandang bo jing epat ya ki tim ki badang sus dang keu hadau ba Europe kum ka Switzerland ka Czech Republic ka Ukraine bat ka Denmark ban jam sepetang haka Euro arhajar arpau kumno perkan mana banyak ra ya ka nam lado hakane ka Euro arhajar arpau coba komen sakane ka video bagi nyo banya sakilang laka jingya tu lupa jumpi kadai neka lain ka quarterfinal Euro arhajar arpau kan sedang hakamis nitodeng kata hapadeng ka Switzerland bat ka Spain hakapor khandai steng bat ka Belgium Persia ya ka Italy hakapor khat ar steng palat siteng senya hakamis ni sajanpat ka jingya kun kan lo hapadeng ka Czech Republic Persia ya ka Denmark hakapor khandai steng bat ka Ukraine Persia ya ka England hakapor khat ar steng palat siteng senya ka Copa America lese ka kham jar mentau snem ka jingdon lang bat ka Euro Cup hakaju ka snem kala ka sengeu no ya ka Copa America arhajar arpwei wala hakane ka tournament adon bon telikiri ba klanbor haka pyrthei kum ka Brazil Argentina Chile Uruguay Paraguay Colombia bat kiwe bat kam dunaru ya ki player ba pawnam haka pyrthei kum Lionel Messi u Neymar u Luis Suarez u Cavani u Alisson bat kiwe mentatongin ya peit ya ka fixtures jong ka Copa America arhajar arpwei ka quarterfinal jong ka Copa America arhajar arpwei kan sedang da kajinya kuna pedeng ka Peru Persia ya ka Paraguay haka steps ni sejan haka por arsiteng ka Brazil pat kan yakun Persia ya ka Chile haka por san siteng kata lasing sejan hi haka steps ni robibal pat ka Uruguay kan yakun Persia ya Colombia haka por la siteng men step bat ka Argentina kan yakun Persia ya ka Ecuador haka por henreu siteng men step nada sipai nakane ka fixture hagine ki kindes ni ki reu e football satlak ka pyrthei bat haka jella jongi kumju kin sado tiak do dem namar ki jingya kun kinlong bet haka por men met bat palat siteng men kublai ya ki paralog ki parajor ki baya sya hado bakut dong kane ka video tat hado bangin daya sembiang haka wepat ka video kublai si hajar ngo